Ai ta ka ïing ruh ba jot ba pei. Ka nep ruh ni syn ai. Lano kein ngan ïoh ban bha kane ka ïing. A ko Kynrad. Don bok ba ngan ïoh ka kam ka jam. Ban pynbha noh ka ïing. Syn ai me bapli. La tymmen ruh hap beit kata ban pynbit ïa nga. Lada long kaba lah lei. Don bok ba ngan ïoh ta ka kam ka jam. Tu briew ruh tip u ong kumto ïa nga. Tang ba lei lei re ngan sa kylli shuh i mei. Te im shah i mei te nga ruh ngan treh re. Ka bha ïa nga ba ngan pynsngewbha i mei. Ban ïa ka pynsngewbha ka ïa kiwei. Shu dep ka shuwa ne. Ni, don bok nga poi ïing. Tang ka bneng la ka la slap. Nga kham la siteng. Ei khun. Thik ne? Ei, thait. Tu shalem khun. La wan da kloi ma mynta. Masa thait, masa thait. Chong chong me. Ada ta lyngkha. Ngam pat dep, tang ba ngan sa leit biang step. Ada tu sa sa. Ngan sum kai shuwa bar. Wanrah na bar khun. Cha. Ni ka phyllaw la jaboh la khlaw. Ni sa ong ka khun, pat khun. Khun wan la ïeh tu ka sha. Wanrah noh sa. Ko mai. Sha mai. Ban da ka jam ai. Nga dang shu da ban jam ne halo ka. Nga shu pat dih ka sha suda. Ni nga sngewkmen nga ïoh wan ha shnong te. Ba la kwah ïa phi mynta ki sngi, ar sngi lai sngi la don nang bad phi. Ni nga sngewkmen, namar don shatei phi nga don marwei marwei phi tip. Tang ba nga don iwei paralok nga sngewtynnat ha. Ita ruh da dei kumto teng teng em, da dei leit dih sha kumto da por wan klas. Ym ju phah re nga ba ngan sngew nga, i sngew hi bad. I kham riewspah hi ban ïa ngi, shibun hi riewspah ïa ngi. Don bok phi ïoh kumta ki paralok. Nga lei lei te nga nang pyrkhat beit ba tip phi im kumno, phi long kumno, phi sah ha jingïaid. Phi bam ei, phi leh aïu. Hynrei phi ïoh kum kita ki paralok lei lei te nga sngewtynnat ba ki long sngewrit, ki long mar kumjuh bad phi. Okay, nga sngew hap ka dang i ba itei. Im long re kum kiwei te namar ngi ba duk te bunsien ngi shah i beiñ da ngi leit ngi ïaid ngi ïeng lang em. Long shah kyntait te mai mo. Tang ba ni nga kmen nga bha bok bha nga ïoh itu paralok. Mynta ruh ba nga wan ha shnong em, i ong ni nga kynjah da phi. Leit ha shnong tang ba ni lei lei da. Nga sngewkmen khun phi dang kynmaw ïa nga ïa ka ïing ka sem ha shnong. Da baroh shi katta nga nang pyrkhat ba phi da marat phi la chong beit ha sor. La yn bok phi dang tama lei lem ne. Nga pyrkhat phi la sah hatei namar ka long standard ka long ïa de phi tama rat phi shu ju rat ban sah ban i wan kai ne ha shnong la jong namar kane ka ïung ruh mynjot. Nga ju ong re mai kumta ka shnong la jong ka shnong la jong beit. Khamtam ïa phi, phi don marwei ha shnong kumno ngan shu ïeh beit ne. Kam long re kumta ka shnong la jong ka shnong la jong da long kumno re. Wat la ngi don ka ïing jot ïing pei ruh. Lei lei re. Shisien ka sngi. Phi dang don kumta. Hooid, shisien ka sngi ngin sa ïoh hi ban shna kham biang shuh shuh ïa kane. Da dei ba bha bok. Bok mo U Blei un ai. Hooid. Te mei nga mut ong kumne nga mut ban ïathuh jingïathuh ïa phi phim dam em. Kaei. Te thuh se. Te. Nga kwah tip noh. Nga lehraiñ tang ba nga hap pynpaw ïa phi ngam kwah ban leh lyndet te ngam ong ba don te mei ba phah kylli ïa nga. Uei uta? Bad na te Shillong hi u ong. U long kumno uta bru? Ni da. U trei ha eng, u long kumno, u trei ïa u dang leit skul? Dang ïa leit skul lang kumne hi. Nga ong te nga ong kein, nga ong da dei ba i shah i mei te hooid ngin ïa ïaid shuwa mo shipor. Bad nga kwah hi em mei ban pynïoh la ka burom. Ka biang khun, ka biang. Te pynïang ka burom. Namar ong nga te ngam peit re kaei kaei ka ïing jot ne ïing peit, nga kwah tang ban peit ka mynsiem te ban ïasngewthuh jong i. Da peit bha kein khun. Namar ka pyrthei ni nga dang nga shakti. Je lehse u leh kumno kumno ïa phi, u leh beiñ ne u ïehnoh noh shiteng por ne. Phi peit bha khun, phi la kba, phi la heh la san ne, phi la dih skur. Te phi la dei ban sngewthuh kumno u long, kumno phi ïaid, kumno phi ïeng, te phi dei ban sngewthuh bha. Peit ngi ani ngi sa nang duk kane kane. Je kumno kumno u leh beiñ ïa phi te ïa jynjar. Ka dei kata ruh. Tang ba kawei ruh nga ong te ïa mynta shipor ap shuwa mo. To kam pher, da pyrkhat bha, da peit bha, da ïaid bha. Ïa, phi chet ja noh, nga leit sum noh. Peit ka bneng. Lap ïoh sniew re ba miet. Hai noh. Ïa, mai. I kut ka ïing ha dep lum. Ïing ka shuwa shabar. Kol sendam i sidung ta ba don work. Pyngat ta jaka la jong. Ni i mei wan slem ne, wan da kloi ne. Sngewbha ba phi i mei marwei marwei. Oh, ngan call ma i Sidum ta dang don work. The number you are calling is temporarily out of service. Balei kumta ka phone? Da phone ruh long kumta, tip ila sha isi. Call biang sa shisien. The number you are calling is temporarily out of service. Please. Ni balei kumta ka phone ïoh? Tip ila sha isi do. Ni nga la miss. Tang balei lei re. La shisien nga la leit. Ngan leit kai syndon, ngan leit ïathuh ba nga la treh riman. Lehrain te lehrain tang ba lei re paralok ba nga sngewjuh sngewjan. Nga sngew kumba dei hynmen jong nga, para jong nga hi. Ni tu i mei katno baje wan. Ni tu lei re. Ni tu sngi noh janmiet. Ni tu sngewtynnat ba don ha shnong ha jong, sngewpyngngad, sngew ïoh ka met ba koit ba khiah, leh ruh ba itynnad ba sngew jahthait. Ka um ruh shane ba hoh, sngewtynnad sngewkhuid. La shah shisha noh i mei ruh mynta pat wan. Tang ban la shah noh ïoh bam jai mei shibit ruh dei sha lang pat nga. Sngewkwah dei sha lang. La shah noh. Ni la kynja i mei la wan Shillong. Sngewbha i mei ruh marwei marwei. La wan shane ruh sngewtynnat ruh don ha shnong ruh ni bynnud. Wan shane ha bynnud kam. Hello. Hello. Oi. Oi. Oi, oi. Oh, nga la poi mynta. Oi. Phi tip em ha shnong jong ngi duna network. Te phi la don ei mynta? La jan poi ïing hi. Kata kumne. Te la kwah ban kynduh. To ta sa kynduh. Te da sa calling da la poi ïing. Ata. Bye. Ynda dep nangne te ngan dih sha noh. Ka jaiñ ruh ka kham khyndiat hi mynta sngi. Kham suk ka treikam ei ei ruh. Nga la miss ha ïa Pretty ruh. Nga kwah kynduh ïa i. Ngan pyndep wut ni ki jaiñ, ngan leit dih sha noh. Phone Pretty. Hello. Oi, dang leh aïu? Nga dang khlep jaiñ ei. Oh. Nga te la wan Shillong ei. Ani, la wan Shillong? Hooid. Mynno? Nga wan mynjan miet. Oh, nga ruh hi mynta nga dang kynmaw ïa pha, nga da ong ni nga la miss ha ïa Pretty ma. Hooid keiñ. Namar shu tu shu jong ngi lei duna network. Oh, hooid ma. Te lashai te nga mut ban wan kai sha ïing jong phi, phim leit shaei em? Em, nga don beit ha ïing, wan sa ei. To. Sa wan mo? Hooid ta. Te ei nga ruh ngan treikam shuwa mo. Hooid ta. Bye. To. Pyndep wut ki jaiñ ngan leit dih sha noh. Ani yes, lashai Pretty la wan ni, la kmen, la wan kai sha ïing jong nga. Ngan buh jingbam ei ei, ngan sa ong ïa i mei. Hello. Oi. Ei, nga jan poi, phi dang sah hajuh em? Oh, hooid, nga dang sah hajuh. Oh. To ei, to. Oh, to, to, wan kloi ei. Oh, to. To. Nga la miss. Bye. Nga la miss. Nga ruh. Kumno sa shnong? Biang. Oh, ta biang. Shong hangne. Ni la miss eh ni. Ma nga ruh ni. Kumno, enjoy bha shatei? Enjoy hi. Ma shu shong ha ïing te enjoy. Ta ha ïing song ha biang? Ki biang, phi ban. Biang eh hi. Oh. Don't worry. Nga leh i mei marwei marwei mo. Te kumno sha shnong? Biang. Enjoy hi. Biang kein. Tang ba sa tang ka ei ka result. Hooid ei, nga ruh nga tieng ha ïa ka result. To ei lei lei re. Ngin shu buh beit ïa ka jingbha, ngin kyrmen beit mo. Hooid. Te ei nga wan khnang shane te ban ïathuh jingïathuh ïa phi. Naduh tu por ba ïoh shuti te. Tang ba nga klet namar ba tu sngi por ba ïoh shuti em nga leit na shnong nga klet. Te ngam ïoh call hato khamtang shatu sha shnong jong ngi kyndong mo. Kham duna network mo. Hooid kein. Te ngam ong kumne te. Utu kynmaw utu ba shait beit beit ïa nga. Kynmaw utu shisien ba leit dih sha. Hooid. Utu ba phah pan number phone kynmaw. Utu u Raymond, Raymond. Oh, utu. Hooid. Hooid. Nga la treh ei utu. Ani. Te bha ne em pat ei. Hooid, utu ruh nga la leit ïathuh ïa i mei ha ïing. Te i ong kumno pat? I mei te i ong biang kein tang ba ïa kaba mynta te nai pat ïa long ïa ïaid shuwa mo, ïa ïaid shuwa katto katne snem. Sa ïa don lang da dei ba ïoh pat i mei ruh i kwah hi ïa nga ba ngan ïoh kata ka burom. Oh, ni da peit bha ei namar mynta mo u shynrang u pyni nyngkong mo ïa ka jingïeit ynda la hadien pat u la ïeh mo. Hooid nga ong kein kumta tang ba u pynbor shi pynbor te. Em kumne ei mo khamtam ma pha lei ba long pha wan na kaba nongkyndong mo. Ym dei ba nga kren beiñ ei mo. Long shu ong ei kham long uta utu briew pat long utu Raymond. Long hooid u dei na sor te long kumta hi mo phin hap ban long husiar hi te na lade. Ni da peit bha ym long re te shynrang mynta. Peit bha lada u ïeit shisha ïa pha em long un ïoh beit te da pha ong ban ap ruh un ap beit. Hynrei lada u dei u briew pat mo ba la leit shawei te la long noh kam kai mo. Ta kein da nga peit shisien peit te nga i kumba um da lei lei re nga u ong te u ong kein ba ngam lei lei re ngam peit re kaei kaei nga peit tang ka jinglong ka jingïeit. U ïathuh shaphang u ong ba nga shait ïohi kita ki kynthei kiba long kumta kumta mo. Tang ka riam ruh kim nang u ong nga ba nga i best ba ka riam jong phi ruh long phi don akor don burom mo. Te nga ong da phi don kum kata ka mynsiem te biang ei mo. Tang ba sa peit kein. Ïa mynta don beit ka jingkyrmen long kaba bha ei ba ma u ruh un bha ma pha ruh mo. Phin ïa don lang ha kajuh ka jingmut kaba bha ei mo phin ïa ïar bha ka jingmut jingpyrkhat ruh te. Phin ïa leh kulmar ei mo mynta lei la long kumta mo ka pyrthei ka la sniew. Kam long shuh kum mynhyndai ei mo. Ta ka daw leh bha ei mo. Biang hi tang ba biang hi pat ba pha la ïathuh shuwa i mei lada pham ïathuh lei te pha la dang pynsngewsih shuh shuh em ha ïing ruh. Sa ba nga long pha wan na ïing ruh kaba burom ka akor ei kumto mo. Ka ei. I mei pat shaei? I mei te im don re i leit shong dukan. Te ïa ei ïa dih sha shuwa ban pyntiew sha. Em phi nga dang shu dep dih, dang shu dep dih shuwa ban wan shane namar mynta peit la. Ïa sa ei. La ani peit ap. 5 baje la 6 hi. Ni nga te nga ban ïeh marwei ka ïing nalor ngam pat ju mih re shane shatai em. Wat ba leit ïakynduh ite ruh. Tang katno minit ngi ong nga ting. Oh, to ei to. Sa wan kai. Hooid, sa wan kai ei mon ngan sa ïoh sa ïa shet da ka jam. To ei lei lei. Te mynta ruh la biang ngan da noh shu kwah ban ïathuh kata ei ba nga sa pynat ei. Hooid. To ei to tang ba ïa leh bha pat ei mo. To. Te noh ei. To. Khublei ei mo pha la wan. Lei lei. Ap ei ngan leit pynbuh ha surok ma. Em lei lei re la biang la biang. Ei, balei? Lei lei re ni. La shu kren hi ei. Lei lei re to. Alo peit ka sha ruh kham dih. Ni tang ita ruh lei lei re ngam lei lei re shu ïaid noh nga. Bye. Ma. Bye. Bye. Ma. Bye.